ki kyrtong na ki santali ki parti ki bala poisa karansan ya tai patba nagabanta ka ni election ka banlong ka arpnyo trek mantau banai ki lapan pa ka jing sokhia ka jongki halor ka jing kharoi jo Drok ya ka ba ka emlang ka sa lang ru kim pediang satya ki lapan pau ya ka jing sokhia ka jongki nakabanta ki khon samla jong ka constituency bat kum ju ru jong ka jalahi borok away kini ki kyrtong ki bala poisa ka tai karansan ya tai patba ki kentup yo ba Manuel Badwar ubadai na ka seng Congress uba Avner Pariat ubadai na ka seng VPP uba Ajoy Nongrum ubadai na ka TMC ka kong wan penhon Karsentiu na ka kam bat uba Pira Rani ubadai ukertong jong ka PDF ka jingkylli ka bangabu ka ba yele syong man perkhat bat kini ki para samla ka long lada pisha jiet kum kita kinomi khmat lani bat ka ka thong ru kum kita ki kyrtong habai dei kumno phinrat dingkhong you Droks badru hangni po Laitumkhrah ni dan bon ki nong snong ki bomde ki khasi ni ai por phir ba phin jubab da khtian pharang bat da khtian nong wei ka bing dong da ka English shoot la da phikwa ban jubab ka ka benta ka jong phi ba phin le nam tau Droks kumno phinrat dingkhong ya u ka jingkylli ka bening kong hi ngan kli bat ni samra rang ba udana senda bat ngai ba Manuel Badwar to syapang Droks ponchukhat no contraband ngathrai nga the use of technology is something ba hadu manta kim pat jule hakani ka state ne hakani ka country bro ko bai dang man lai banai man swang hidan ki bi parlok jonga wingi akren na station Europe but kita ki la man willing no ban wan chani Bakidan kita ki scanners ki bahe bhagi balaban scan ni ki trucks and everything including ni kitu ki thlio hai shasiru but kila don lupang ki program but kita ki entire but you own the whole team ka bala best bhahi but ha India manta kila wan rung hadu ha Delhi kila idon kata ka meeting wat ha Delhi ba ka ministry ru kidei ki palok syukran kai nga tengaru nga syukli kai kili lorni te ha kita jingkylli lorni nga lam ba kum kita ki beladon mentah perthai bro koi ngathrai ladon kam namar udrak si hang ni hapo Meghalaya manufacturer Meghalaya urung betang nat artli na laitli ki jaka kasuk ban te lakam ya kania kam dai ka ba si sien ba at least kadon kata ka political will na po ka state ban te lakam la bet hadian katapat hasnong hathaw jong la jong pat obviously ka participation na kasnong katharu kadon kam mdei ban sui ka problem is kamdei ban wan shwa ban rung da kala rung hapo kala jenjar namal kala sapriang handai ban la ban te la kam shoi ka jing rung jung to drak sangni hapo kasnong ba jungi but hadian hasnong jungi ka khablong consolidated hakaju upor ken yetre kam lang ki scanners li ki bon ki technology ki bon ma ban wana kita mdei ki barem ru Shillong no tang ka political will ka dan na pedeng kini kinong mikmat jungi but na pedeng kinong sensar jungi but kata ka di ke banga ong ipi da long sakum no kumnuru ngi kum ki khna ngi kloy baro khaj ngi kloy banga ng kloy ngatip kini ni baro khaj hang ni ngi kloy lut tamangin khap ya pet kham sani kong wan penhun ngamanjur ya ka ka ba iba Badwar ikran ilakran ya ka ba paka badan kamban te la kam ya kata ka jingwan rung ka jong Droks mo shagidi kisnong ki jongi ndai tangbangan ong ipi Droks ula dep yu kejat lupa hang ni ula scam te hang ni phimtip nang nu uwan manu ba supply te ka jing menta ka long ba nakadaw jong Droks kilong yeng ki bay kendu jing bat khamtam ki ba bon na kilong yeng ki ba lesi ki ba ka jing yo ka jing kot jong ki ka dei ka baduna ba kumno kin takel ya ka ni ki poi ki khon ne baki tu na duli ka kame kile di ki jani ki nep kile di ki tiar gitar na yang tang makin yo ban thie deu niu jungmlien bas niu ma bat ngangan ongi pi kani kani ka jingpang sisien ma kila ngop ha ka jingpang ngimla ban beli menu yunu baro ngidan ki jingbakla bat ya kita ki balangop kum tanga tharai ka bakong san ka dei ba ngi haban ai kakti ka man kakti ka diang jongi bangin ai kita ki jingkershan ki but kata ka jingkershan ka ba khmat kalong ba ngidon kam ya ki government rehabs ngidon kam ya ki government rehabilitation centers ki ban ai ya ka jingyarap ya ki samla ki balangop ha ki kam ki basniu namar kumpa phitep menta hangni Meghalaya ngim don iwei ru government rehab but ki kmi ki pa ki haban penlut da ki lak ban sumar ki kuan tang ban detox da ki phau hajar
Hadir nang ta sabakin syong hang tu hari hab ban siu ka bai bam ya ka bai rihab ka ba shitom ba ya kilong yang ban pendap ya kata. Tengas ngau ba ladang ila ban share ki ideas kham tam na ka benta kini ki issues ki bakta ba ya ka imlang sa alang ka jongi kan jinda dei ka platform ka ba best palat ka bangin lesing in da yo bang sa shisian ban ya discuss halor kini ki issue. Bavner Halor drugs kung mga ong ipimene ka ngihap ban pedru manuba basa yu drugs bunrung sa po Meghalaya but kidai kita kinong aphira kinong pahara ki basa bar ki bapet iki kerdop ki pelat sa bar ki bapenrung iki mar sa po ka state jongi tingi haban tokin namar bu drugs somde bu sumi na sunbeneng uyai limba ki surak bon bagi breu ki bat pong uniform ru ki don bentah kata tadi basusi ngimla ban len ya kata te kata ru ngihaban kendang ngihaban wat na e1 katenrai hakjo uporu ndeki breu ki layo pang ngidei kumiong ikong banyarap yaki ngidei ban klancho shoy ka mem hands ngidei ban wanra ki rehab center ki bakham beddor namar bababon tan ki rem te ka drugs rei kade ka way ka ba kibreu ki menta bu iman nama budon tu ternia wanap iman tekia tieng lot hande ki bon gi drugs ki addiction kum ka kyat ru menta banyu drugs hapo nga ya yeng ngai ba bon ba kibreu ki ngop ka kyat te ya ka kyat ru ngi haban pej ba ki dei bandon ki kenja kendon kumno bandi kyat ngi haban penikai kibreu ru lese kumno bandi kyat ngin ya same tu tangin ya pelong kelas lintisen ken lese ngam tip tama kata mo suang kai Tama ngihaban pet ya ka addiction kumno ka poi long ma namar bag ubreu usdang suara kakyat upoi su drugs ru ndola ngop Ba Ajoy For those who would not understand our local language, our moderator has been kind enough to allow me to speak a few words in English. The question put forth was, what would I do if elected regarding the menace of drugs? Drugs being one of the main causes to ruin the lives of the youth, making the families wretched, making education of the youths dull, illness and sickness due to drug. This had not been there in the early years till the 90s, but all of a sudden Shillong and the state of Meghalaya has witnessed the flow of drugs. To my mind, if voted to power, we will deal the menace of drugs with an iron hand. So far as the information gathered by my team, I have concluded that it is the failure of the government to take care of this drug menace. There are also a few black sheep in the government departments, of which the TMC, if voted to power, will not only filter them out, but take very stern action against them. Nabanta kito kiparlok kibam sutho iktien pareng ngan krench pang udroks bala jelai hado kata-kata hang ni hasorba Shillong bat hak state hi barok away kadawi kalong baka fail kani government ka jongi menta ka sarkar ka pamenta kampan le jingmot
Nele se kadon bentalang ruhi we bentep. Kumau ngio jiktep. Ke source of revenue jangan ni ke sarkar ke pamenta. Kidai ki source of revenue dagi kam bean sudah. Ke TMC Onda ladon haga board bansen syari ke state Meghalaya ke jogi ngikular bandrat dekong ya ke jing wanra bat ke jing pai jung drugs hang ne ha state ke jogi ngiyoru ke jing tep lemba ki team ki jogi bagi don ki officer ki dalal ki agent ki long tek kom kita ki suri kop Ba joy si lang brot to kapor kalai minute ke jok. lese kala bandai Timinta ni ai no che ngin ai pat kalat se ba phira. Ya kani ka benta sa pangu drugs hakapor banganang syaset hapo silsarjin haus nem sida kendai spa propinyo ngalashna ya kani ke drama ka bakirteng the road to nowhere shanu kanyalam but ya kani ke drama lale akai da ka RTC but kilayo best script best actor but best play but ya kani ke script kadang don but kumjo nganget keladai ke lenti kabak ka RTC kelapeni wada state central library ru layo ka award ka bakerpang ba kadekani ka snong Laitumkhrah ka bawara ya ka buram bat menta ngai ngiya kren sa pang udrat kam don kanu ka jinge lada ngiya trailang ha kanu ka benta bat kanu manjasu ha ka snong ka jongi nga kentu ken pam ya pi baro kinong song snong to nginya song nginya perkhat banya trailang ban rat dingkhong ya kini ki jingdi ki bakta ya ka imlang salang. The mismanagement of prominent tourist hubs, along with the lack of connectivity, are badly hurting Meghalaya's tourism industry. Is this the future we want for Meghalaya? It's time to speak up about the issues plaguing Meghalaya's development. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 836 000 6060. This 27 February, together, let's empower Meghalaya.